So kawai pat ka jing kawai kada ka ba penlong bahkan pen ka ba contribute siya ka divorce ni ka ba contribute ni ka ba yarap siya ka jing penyepet tengah kadai ka jing jelai jong kinong ai jimut ki ba bakla ka jing jelai jong kini ki farisi ki ba hikai bakla ni ki ba lam bakla ya ki bela syong kurip kila benda ki kimi ki pa ki kiau ki kita kila benda ki himen ki parah kila benda ki perlok ki perjor kila benda ki marjan ki marpa kini kilong kita kinong ajimut kini kilong kita kenyang ki ba bam ki ba wanra ki jing pat ki jing pra jing pat tengah but ya ka jimut je kini kinong hikai bakla lanya ada ka jing bisni da kata ka jing ingkong ya ka jing im je ki weipat ya ka jing long jing man je ki weipat baju ko poro haba ila jong kila ayat ya tu ka jing ja kila amat jadi kwa ba ki weiru kin ngat lang kwa ba ki weiru kin le lang but kim salia ban wara jing ban penpat penpra ya ka long yong sem ne ya ka jide shi tengah nam ta ban yo ban pen hun ya ka jing kwa ka jong ki bun ba ki bahyeng masem nela ban ki kimi ki paro ki kwa ban pen dia khat no ila jong kun ni la ka jong ko kun na ki tengah ki jong ki tang na ka daw ba kim su tenat tang na ka daw ba kim sngau hun let's see yo uta upasakurim ne kata ka pasakurim do kamla ban pin sngau bahai ki kamla ban kimla ban ya dei jimut bar ki kimla ban ko ngo iki ai bakile nani let's see yo don kunu ka jinglong ka ba sniu ki ba ki kim su tenat ki shimme ta ka rai ta ka jing ka ba pin ya khat no kabha ka syong bat nga kabha ka syong marway kabha bu syong marway bani bu syong makatai ni bu syong bu utai ba bu na plang kita ki balik kita hai ki deki kristan ki deki kristan tengi igi jelai ba ni sebe kita ki contribute ya ka jinga pat ya pra hapo kalong yeng long sem kristan te ngai ba phiru pisaki ka jing long jing ka man lagi por ki da ki babun ba tahang ni kini ki farisi ki wara ini ka jing ya kini ka jingkeli da ka jingmut ban riam ban pa ya jus iba ban pinju ya jus hadu ko poro ban penkesan ya kata ka jihikai ka jongki ban penkesan ya kata ka jing peni ya kata ka nia ka jongki da ka baki kedau syaka jing tho ka jong Moses handai jisu pat ha kata ban penpai ya kata ka nia ka jongki ujubab but I like the jubab lightly juba ti ulai thu bolong phimsim la pule bauta bala thau na du ba mening kong la thau shamjang ba kan thei ki but ulong na ka benta kata ka bri un eno ela ka tengah bela ka keme ba un yaine ba ka tengah ju ti kini baro ar kinyolong ka we gedo kum ta ki milong shu arngut handai ka we gedo nama kata ya ka ba ublei la penyeso lem tu briu wat pin ya khlat ki kintin ki mening kong kilong ki kintin ki ba long kintin ki ba pen kumba long kumba stri ini kum tai kintin ki ba penja burom ini ki farsi mamlai wong phimsim pule ki farsi ki kinong hikai ki ba tip ha ya ka hukum handai pa om no wong phimsim pule bun ba ni ki si mentaro ki brio ki nakadaban pensyong nong rim ya kata ka jing riura ini ya kata ba ban pelaj tengah no ki wara ki dekot bible ki pen i kita kinong rim nak dekot ke bible handai pa kim shim la puli lut lani la bende kim kwa ban puli ya kata kan nong rim ke ba ya ka ke jing hikai ke badai nama bele nama ba kitang su puli ya kata kitang su pediang kata ka hikai ba khadu hi kata ka jing temu jing ka put kadu no handai ki shim tang itai ai ba ki yo jing mentoy kumulong ki farisi ni kisi ne jisu onu wang phimsim la puli pilong ki no hikai phikame de pilong ki bra tip lut phikame de pilong ki bra so thol nei kadang don ka jing duna tekini ki kintien jong jisu ki long ki jing kintho persya ki farisi bahang tu jisu ki farisi ki kedau na ka jing tho ka Moses ka ba Moses layo saus pa san posnem hadin ba ublei ula kular ya Abraham ban penkai Ishak
Dan dari jisu pat ukudau ya kanong rim jaka jinglong sitengah. Umdai nak hukum jeng Moses ni ukudau kam shaneng cucu. Kam cakmat cucu. Nak tak kanong rim. Baka tahu ukudau nak kitab Genesis. Mulong ukudau buat uai jihikai nak jing song kurim ka bening tong e. Nak jing song kurim ka jong Adam ba jong ka im. Hang tu ukudau sundan. Luang ba ka jing song kurim ka bening tong e bat ka ba borok bagi ba ki jebri kimi kadai ke jing krem ke bala pinsyong nong rem bat ke bala bu bai berhenti bat ke bala thau da ublai te ke haba kanono ke jing thau ne ke jing bu berhenti ke jing ublai kalong ke ba kalong ke ba khut kalong ke ba kentang bat aju ke poro kalong ke bamla bat pin kala bat ke bane sidu ki bam jukut te hang ne ki ka jihika dingi farisi ka pen i ba ki wara long ba kadang kajing duna kajing songkurim, kadang kajing telat kajing songkurim. Kami idon jing kermen kajing songkurim. Berkikuat menwak dong menwak nia kumta. Hendak jisu pat open kelai kata ke ibro open i. Bak kajing bubat berhenti kajing blay kajing penyai kajing blay neduk bersedang hi. Kelong baik ke babah kelong berjenai kelong ke bamla ban pen kelah. Kajing bakla kajing duna kawan hadin kawan nak dau jongi. Mene nak dau jong ublay. Jadi kajing songkurim hi ni kajing dah sitengah. Kibas ngau tu. Yang takkan nongrim ke bau ublay ulah bu. Yang bau ublay ulah seng. Kiba burom yang kata kajing bu baik bu renti ke jauh ublay. Kenri ken sumar bat kinnum ailat. Bahkan orang kata kajing pak ya prah kajing dai kejungki. Lada kalong kumnuru kat baja kat balok. Jadi jisu pun kenal biang tu, wang bunuh, wang ba ubri un ino ya kupa ba ya kekemi. Tahang ni jisu warak sampai pakai jihikai. Wang ba haba u sendam makan thai kelai songkurim, bro arngot kidai banya ini. Kim dai ban ino, nak bentak kai ni nak bentak jongnu. Lada dai nak bentak kikimi kiparo. Hang ni jisu om nu, wang ba bro arngot Sena makan thai kidai ban ino ialah jong kepa ba ialah jong kekemi. Ban ya baka pi ino ialah jong ke tengah ni ialah jong tengah. Kat bang edang samlah. Kajing dai jingi baki kimi kepa kadang klan kadang dai ngidang hapok kata ka bor hapok kata ka authority jong kimi kepa handai andala sangkurim ngila mino nak kata ka jili. Ngila mino nak kata ka jili bat ngila seng ngila ka jong ke jili. Bat ngila don hapok ka authority kejong arngut sikurin. Bat minta ke karam juki bakidai ban penek ke ban ri ban sumar. Yang tak jinglong kawai kejongki. Kani kamut ba wat ki kimi ki keparo kim dan hok ban wara ya kata kajing apa ya perane kim dan hok ban wara ya kata kajing ban plat san chi ngi la jong ki khon. Ki kti ke jongki haba ki lai shong kurim. Kim la. Ba ani kesi bong bun ke hikai ke hikai. Mablai ba kata ka jingi ke bengidanya lagi jong ki kimi pa hi ka kamjur banya dai banya lagi jong ki tengah. Kata ka de ke sisya. Dan repat ha ka jinglong ka jim jingi dai mesong thu ba andang la syongkurin. Ka ki tengah ke jingi ki dai benlong ki dai. Ki dai benlong kita ki first priority. Ki dai benlong kita ka jingi ke baar. Ningkong ublai minta dai ki kitengah. Hakapor badang samlah padang don hapok ji meipa ublai kikime kikipa. Ani minta apa dalam syongkurim waningkong ublai baar dei kitengah kijopi. Hadin nata sawan suki kiwipa. Bat ngim dan hok ban i ialah kijong kitengah nak benta jongnu ru.